ki kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka bokas pa Meghalaya, kabadi ka seng ba jong kinong tayo na bala po ka jala Meghalaya barokoy, nakani kapor, kapa ka jing solem, si bahaya hasem, jong ki arngut kinas, ki belaklan o nakani kapatay, haka jini akun jong ki bat ka klam COVID-19. Haka jong kapor, ka seng ka paru, ya ka jing solem, si bahaya hasem, jong kinong tayo hospital, bat ki health center baper, ki belaklan no, nakani kapatay, nakadaw ka jing akun jong ki bat ka ni klam. Nakaman sim ka bas ngokya ka seng hakani kapor kami iskamat ban keren ban banbu yiki jingkeli hakmat kibor penya jingki hospital simet bat ka sorkar yakini ki jingkeli harum kapaningkong bahatu kibor penya hospital simet lani sorkar kibyamo ya kata karkom penya ya ka duty karkom ai ka duty karkom pentelun ka duty nakabanay sa kabanay lani hatu dan kijuk kibriyo kilapanan kam man la kasni man la katayo man la banay banle covid duty kababu pat ya ka jing im jongki iway pe iway haka jing ma namar kat kum ka jing lap hi jong kaseng ling bagi kat tu kat ni ki paralok ki jungi ki batrai hapo ki hospital ki health center repair nilam baka jing do na brevi ka de ka way ni ki jing ka baki no tri hospital ki kandu na kapor sa kapor bat kani ka de na du ki por ki balale haswa banwan kani ka khamru kabaar kalong bahatu kini ki jaka ajing sumar ki biang na em ye ki lat jing da kum ki PPE ki gloves ki mask ki sanitizer bat ki we de ki biar jing da ki bat pen biang ye ki nong tre hakapor baki rung ki covid ward lane hakapor ki dan hapo ko hospital namar kumbangi tibhi ki hospital baki health center ki PHC CHC hakini ki bentang nginom la man tip mano ba positive mano ba negative henry kajingi kandu jungi yakinong pang kalong man kasngi bat man ka second namar katang tepat bay kibor badi pek bania khamtam halor kani kabalai ka seng kabu jing keliru halor ka rukom peniat yaki jakasa hatu kadang long na em kummen snem hakaba nakalian kibor peniat simet joki hospital bat ka sorkar kilapan biangi ki jakasa haki hotel baper lani haki school baper kenapa ki bahiyang jungi bat kesenong katau kinom dan haka jingma daka baya kendu yani ya kibatri hospital anda kila adap naka covid duty di hatu kani karukom peniat kadang don ne em hadu mentah kaseng kabu jengkeli halor kaniru kabasaw kabaka seng kakwa banbu jengkeli gede halor ka notification kabaka sorkar jela kala permi haka khanyo trik mentau banai arjar apkuwe kapa kedok syai ba yakinu ki brio ki badan ya ka jingduna ki khotmen lani ki long kami ki ba armen kin laj ban wan tray bat kin hab ban tray na la yeng lada.com te ka seng gabu ga jingkeli haka ni kapor bahato kani ka notification ka tray kam tangi ki long kami ki ba armet ki ba tray hapo ki office sorkar lani hatu kani ka notification ka tray kamru ye ki long kami ki ba tray haki health center bat ki hospital baper hapo ka jala hibro ko bat lada kani ka notification ka tray kam tangi ki office sorkar nakaliang kaseng ni so ban ong baka sorkar kadi ban pek khmat ru sakinong tray jong kokot ka khia ki be kandu jing nakapor sakapor kapasan kaseng kakwa ban buru ya ka jingkeli bahatu kini ki hospital simet lani wat ka sorkar hiru ka penbiang na em ya ka kali ban lit shaw bat ban bu ya laki nong tray khamtam kum hakani kapor lockdown namar kum bangi tibhi kinong tray jong ki hospital kide ki basa keleng ka sor shalom teng don ki basa awat sedu samau ngam sedi than yo korselong na tadi ki don basa sedu ki than smith soran kham bat kum ta terter namar kata kadaw ka seng ka kwa bu jong keli hani kapor bahatu ki hospital simet bat ka sorkar kapet ka khami na em ya kaniru namar kani ka de ka wai ka banta ka bakta tam ikinong tray ka kot ka khia ru
Kamri ka basuk ba andala adep ka duty aniya da kajan bat shwa perman shi duty ru kam tam lile la da kadai hakapor menmir kin hab baniya da ka kajan ke namar kata kaseng kabu ikini kijingkeli baro Ahmad kibor perniat kibadi pen ya ka kot kya kaseng ka karpatu ya ka sarkar bakumba ka sarkar ka karpat hipat ba ya ka jinge trailang ka joki banjob ya ka ni khlam covid-19 kaseng ka karpat pat ya ka sarkar bakan pet bat kami benia ya ka jinge ka baki nong trai jokko kot kya kia kandu nakapor shakapor